Ka Jingduwai kyrpang ye phi kiba pang bat kiba shitom kham tam kini badon ha ka jingpang su ye ka bangai i na pedeng jong phi kiba bun ba phi komen kiba don na pedeng jong phi kiba pang su kene ka wei ngakwa ban ong ye phi haba phi kwa ban yo pdiang ka jingpen khia no blai haba phi kwa bo blai un pen khia ye phi phi kwa bo blai un kuta ye phi un weng no ka jingpang ka jingshitom na ka de khot mat jong phi un weng no ka jingpang su na de khot mat jong phi un pelai ye phi na ka jingpang ka jingshitom u blai u don bor bat u blai ula tang ka wei bo blai kwa tang ka wei bo blai pan na phi ka ka jing em jong phi la de phi kwa ban yo khia IT nang kong ka ka mat jong phi sho blai la do blai u yo e ni ka mat ka jong phi ban shin shar ka mat jong phi ban shong ha ka do nut jong phi ban shin charlotte ye ka jing jong phi la de pinang ban IT sho blai da ka do nut da ka men sim da ka jing pin ilot sho blai ka jing jong phi ando blai u yo lot e ka jing ka jong phi ki jingpang bat ki jing shitom hi ki lek no baro ki lek no baro ki lek no baro jisu udai unong ban khia bat u balaru ban pen khia e ka jingpang bat ka jing shitom hi baro omdan kano ka bamla bat u blai baro kalong ka bala bat u blai how breus ngau la kut lat how breus ngau ba omdan lat shu how breus ngau la du jingkramen ban yo kia how blai te baro kalong ka bala omdan ka bamla how blai ngin duai kyrpang ye phi ki ba pang ba shitom kham tam ki ba don ha ka jingpang su ha ka ne ka por ba kenta so chi sen nga ong ye phi IT ka ne ka mat jong phi sho blai IT ni ka men sim jong phi sho blai IT ka jingem jong phi sho blai u blai ni yo ka ne ka jingem ka jong phi te pin yo pediang ka jingpen khia pin yo pediang ka jing pelai nau try tong ini duai na ka banta ka jong phi ha ka ne ka por ka ba kenta ni duai try jisu blai jonga ko pa be e ko blai badan bo melong bakrau uba dan ka bor habeneng ha khandel uba halor uba ha khlitam ni ka ba omdan shu ka ba kat kom mame omdan shu kom mame uba kham krau uba krau ko pa nga duai ka ka por ka ba kanta lang ba ka karteng ka ba bat ka karteng ka ba dan ka bor ka chome try ka karteng ki khosu barok ki dam ka karteng uthlek un pla shisha melong try ka karteng mo jisu nga duai na ka bantang ki ba pang bat ki ba shitom ye ka ba ka jingpang ka jingstom ki ba te ka ba khom ka da khot mat joki ha ka por ka ba kenta ha ka karteng mo jisu nga duai la plai lot ya ke na ka jingpang ka jingstom ki kentri jong ke jingpang ka jingstom ha ka karteng mo jisu lapan tebet lat ye kena barak ko try jisu blai jonga haleluya ko try ka blai jonga ka jingpang su ko try ka badan ha ki khapo joke ha ka por ka bekenta nga sneng ka jingpang su ni sneng ka jingpang su ha ka karteng mo jisu nga duai ablai ka jingpang su khapo joke ha ka karteng mo jisu kan lenok chisandon da ka jingjingam sna mo jisu lapan khia ke ko try kin yo mat jing pen khia kin yo mat jing pelai jame try shim kene baro ka buram nga ai shame ni dua ngi pan kerteng jisu amen nga don ka jing kermen nga ngej uble yo sngau ni bat nga ngej ro bat nga kermen ro uble pen khia ni fi ublen le isna fi ublen ker khoi fi pin yo ka mat ka bakhia ka bakoi
pin shekri yo belai, pin iet yo belai, pin bot yo belai, pin mane yo belai, pin le ekamon ka jong belai. Hallelujah. Ublen kerkui fi namata ka boram jo. Amen.